Ha kawei ka shnong kaba rit kaba jngai na ka jingkhapniah jong ka nongbah, la don kawei ka samla kynthei kaba kyrteng ka Yamini, kaba dang 23 snem ka rta. Ka long ka briew kaba jai jai bad kaba sngewrit bad kam ju kwah ban pyni ïa lade sha kiwei. Man ka sngi ka ju leit trei, ka wan phai sha la ïing bad ïaid lyngba kajuh ka surok. Ka jingim jong ka ka long kaba suk, hynrei hapoh ka mynsiem jong ka ka don kawei ka jingangnud. Ka kwah ban shem ïa u briew uba ym tang ban ong nga ïeit ïa phi, hynrei uba lah ban pyni ïa kata ka jingïeit da ki kam. Ka Yamini ka ju ngeit ba ka jingïeit kaba shisha kam donkam ban pyni ha khmat jong baroh. Ka donkam tang uwei u briew uba neh wat haba ka por ka eh. Hynrei ka Yamini kam tip ba ha katei ka por ka jingim jong ka ka la jan ïakynduh ïa u briew uba yn sa pynkylla ïa ka jingmut jong ka shaphang ka jingïeit. Ka kyrteng jong u, u Ryan. U Ryan uba la dap 24 snem ka rta. Um dei u briew uba riewspah, um don ka kali kaba rem dor, um don ka ïing kaba heh. Hynrei u long u briew uba trei shitom, uba burom ïa kiwei bad uba ngeit ba lada phi ïeit ïa uno uno, dei ban pyni ïa kata da ki kam, ym tang da ki kyntien. Hynrei kata ka jingïathuhkhana jong ki ka la sdang ha kawei ka sngi kaba ym pher na ki sngi kiba ju long. Hynrei haba kut jong kata ka sngi, ka jingim jong ki baroh ar kan ym long shuh kumba mynshuwa. Bad ka janmiet ka la wan, ka Yamini ka dang wan phai na ka jaka trei. Ha katei ka por, ki surok ki long kiba jar jar. Bad ka la sangeh ha kawei ka dukan rit ban thied ïa ka um. Ha katei ka por, don uwei u samla shynrang uba dang thied tiar ha katei hi ka dukan. Uta u samla u dei u Ryan. Ka Yamini kam ju tip ïa u mynshuwa. Haba ka thmu ban siew, ka wallet jong ka ka hap na ka kti. Ka Yamini kam shym la ïohi, hynrei u Ryan u la ïohi ïa ka. U la shim ïa ka wallet bad u la leit sha ka Yamini. U ong, kane ka jong phi. Ka Yamini ka la peit sha u bad ka ong, hooid. Hangta ka ong, khublei. Bad u Ryan u la ai ïa ka wallet sha ka bad u ong, ym donkam phi ban khublei. Bad u la rkhie khyndiat bad leit noh. Bad ka Yamini ka la ïeng shipor, ka la khmih ïa u haba u dang ïaid noh. Kata ka jingïakynduh jong ki ka la neh tang katto katne second. Hynrei ki jingïathuhkhana kiba khraw tam teng teng ki sdang na ki jingjia kiba rit tam. Ka Yamini kam tip ba u briew uba shu ïarap ïa ka ha katei ka janmiet un sa long u briew uba don bynta kaba khraw bha ha ka jingim jong ka. Bad hadien katto katne sngi, ka Yamini ka la leit biang sha katei ka dukan. Haba ka la rung, ka la ïohi ïa u Ryan. Ha kata ka por ki khmat jong ki ki la ïakynduh. Bad u Ryan u la rkhie, ka Yamini ruh ka la rkhie. Kata ka long ka jingïakren kaba nyngkong jong ki khlem da kren. Hynrei hadien kata u Ryan u la kylli, phi ju wan thied hangne man ka por? Ka Yamini ka la jubab, em, teng teng phi. U Ryan u ong, nga ju ïohi ïa phi hangne. Ka Yamini ka la rkhie, ka ong, phi dang kynmaw ïa nga? U Ryan u la jubab, kumno ngan klet ïa phi? Phi dei ka briew kaba la pynhap ïa ka wallet jong phi ha ka sngi kaba nyngkong. Ka Yamini ka la rkhie. Na katei ka jingrkhie, ka jingïakren jong ki ka la sdang. Bad ki sngi ki la ïaid, ka Yamini bad u Ryan ki la nang ïakynduh. Nyngkong ki tang ïakhmih, hadien ki la ïarkhie. Hadien kata ki la sdang ban ïakren. Bad u Ryan u ju kylli, phi la bam ja? Ka Yamini ka jubab, em, ym pat dep. U Ryan u ju ong, wat klet ban bam. Ka kam kam dei ban kham kongsan ban ïa ka koit ka khiah. Kita ki kyntien ki long kiba rit, hynrei na ka bynta ka Yamini ki don ka jingmut kaba khraw. Namar ka sngewthuh ba u Ryan um ju kylli tang ban pynïaid jingïakren. U kylli namar u sumar. Bad khyndiat pa khyndiat ka Yamini ka la sdang ban sngewtynnat ïa ka jingdon jong u. Hangta ka jingïadei jong ki ka la nang jan. Ki la sdang ban ïasam ïa ki jingthmu jong ki. Ka Yamini ka la ïathuh ïa u ïa ka jingangnud jong ka. U Ryan ruh u la ïathuh ïa ki jingthmu jong u. Ki la ïakren shaphang ka lawei, ki la ïakren shaphang ki kam, ki la ïakren shaphang ka ïing. Bad khlem da tip, Ka jingïakren jong ki ka la kylla long ka bynta kaba kongsan jong ka sngi jong ki. Ka Yamini ka la sdang ban ap ïa ka message jong u Ryan. Bad u Ryan ruh u la sdang ban ap ïa ka call jong ka Yamini. Hynrei kim pat ïakren shai shaphang ka jingïeit. Bad ha kawei ka miet, u Ryan u la kylli ïa ka Yamini, "Phi ngeit ha ka jingïeit kaba neh?" Ka Yamini ka la sngap shipor. Bad hangta ka peit sha u Ryan ka ong, "Nga ngeit, hynrei nga tieng ban ngeit ha u briew uba bakla." Bad u Ryan u la jubab, "Te lada nga pyni ïa phi ba nga dei u briew uba phi lah ban shaniah?" Bad ka Yamini ka la rkhie, ka ong, "Te pyni." Bad ha kata ka miet ka jingïeit jong ki ka la sdang ban long kaba shai. Hynrei ym baroh ki jingïadei kiba ïaid beit. Bad ha kawei ka sngi u Ryan u la ïoh ïa ka lad trei kaba bha ha kawei ka nongbah kaba jngai. Bad ka kam ka lah ban pynbha ïa ka lawei jong u. Hynrei ka mut ruh ba un hap ban ïeh noh ïa ka Yamini. Bad haba u la ïathuh ïa ka Yamini, ka Yamini ka la sngap jar. Bad hadien khyndiat por ka la kylli, "Phi kwah leit?" U Ryan u la ong, "Nga kwah, hynrei ngam kwah ban duh ïa phi." Bad ka Yamini ka la peit sha u ka ong, "Lada kane ka lad ka lah ban pynbha ïa ka lawei jong phi, khie leit. Wat ïeh noh ïa ka tang namar jong nga." Bad u Ryan u la sngap. Bad hangta baroh arngut ki tip ba ka jingïadei jong ki kan shah tynjuh. Bad kata ka sngi ka la wan. U Ryan u la leit sha ka nongbah. Ha ki sngi kiba nyngkong ki dang ïakren man ka miet, ki phone call ki dang jrong, ki message ki dang bun, hynrei katba ka por ka ïaid u Ryan u nang bun kam. Bad hangta ki call ki la duna, ki message ki la lyngkot. Bad ka Yamini ka la sdang ban sngew marwei. Bad ka la sdang ban kylli ïa lade, "Hato u dang ïeit ïa nga?" Hynrei u Ryan ruh u dang pyrshang, um shym la klet ïa ka. Tang ba ka jingim ha ka nongbah ka long kaba eh. Bad ha kawei ka miet, u Ryan u la phone sha ka Yamini. Bad u ong, "Nga tip ba nga ym phone shuh ïa phi kum mynshuwa. Nga tip ruh ba phi lah ban sngew ba nga la kylla, hynrei ngam shym la klet ïa phi. Nga pyrshang tang ban tei ïa ka lawei jong ngi." Ka Yamini ka la sngap, ki khmat jong ka ki dap da ki ummat. Bad ka ong, "Nga kwah tip, phi dang don hangta?" Bad u Ryan u la jubab, "Nga dang don phi." Bad hadien shisnem ha kawei ka janmiet, ka Yamini ka dang ïeng ha kajuh ka jaka kaba ki la ïakynduh nyngkong. Bad ka dang pyrkhat shaphang ka jingim. Hangta ka la ïohi ïa uwei u briew uba dang ïaid beit sha ka. Bad hangta ka la sngap, ka la ithuh ïa u, u dei u Ryan. Ka Yamini ka la peit, ki khmat jong ka ki dap da ki ummat. Bad hangta u Ryan u la wan ha khmat jong ka. Bad ka ong, "Phi la wan phai?" U Ryan u la rkhie bad u ong, "Hooid, nga la wan phai." Bad ka Yamini ka la kylli, "Kaei kaba phi wan phai bad phi?" U Ryan u la peit beit sha ka bad u ong, "Ka jingthmu ban tei ïa ka lawei jong ngi." Bad ki snem ki la ïaid, ka Yamini bad u Ryan kim shym la ïoh ka jingim kaba khlem jingeh. Ki dang don ki jingïapher jingmut, ki dang don ki jingïakajia, ki dang don ki sngi kiba eh. Hynrei ki la nang sngewthuh ïa kawei ka jingshisha. Ka jingïeit kaba shisha kam dei ka jingim kaba khlem jingeh. Ka jingïeit kaba shisha ka long ka jingjied ban neh wat haba ki sngi ki long kiba eh. Bad ïa ka bynta kaba bud, ka Yamini bad u Ryan ki la ïoh ïa kaei kaba ki ju angnud. Ym namar ba ka jingim ka la long kaba suk, hynrei namar ki baroh ar ki la jied ban ïeng ryngkat. Bad na ka jingïathuhkhana jong ki, ka don kawei ka jinghikai kaba kongsan. Ka jingïeit kaba shisha kam kular ba ym don jingeh. Ka kular tang ba haba ka jingeh ka wan, ngin ym phet noh. Bad teng teng ka jingïeit kaba khraw tam ka lah ban sdang na kawei ka jingïakynduh kaba rit. Kum ka jingïakynduh jong ka Yamini bad u Ryan ha kawei ka dukan rit, ha kawei ka janmiet kaba jai jai. Te paralok, tang kumta hi ngan pynkut ïa kane ka video. Bad lada phi sngewtynnat ïa kane ka story, subscribe ïa ka channel bad share sha ki paralok jong phi. Bad ngin sa ïakynduh ha ka video kaba bud.